Sngi Bahnreo, Gospel Ketkum Matthias. Haga Kerting, wa ukun mansiam bakut. Amen. Kutrai kan rat, pendap ingi da mansiam bakut jome, bang dop la ban champang e aktien ka jome. Mansiam bakut, tukran batu hikai ingi. Lenong Bahnreo. Tu sumar ban omle eki kamhok jongpi hakmat kibreo, ba kindup yo e. Lada pile kumta pin yo su ya kabainong na ukpa beneng jongpi. Kumta haba pi ai isin yano. Wada pertas nong kumbale ki arsap. Ha ki sinakok bat ki surok ba undup yaro ki brio. Ngaong hapi kilayo yala kabainong. Henry haba pi ai isin wat ai ba katika diang kantip ya kaba katika mon jongpi kale. Tole ya kata kabare, barukpa jongpi ubayo I hakabare unsiu kuliang ya pi. Habab hiduai, wat longkum ki arsam, ki iit ban yeng ban duai haki sinakok bat ki dong jongki surok, ba endup yo I ki breo, ngaong hapi kilayo yala kabainong. Pipat habab hiduai, turung hala kapulit, kang ya kajingkang, bertuduai ya ukpa jongpi ha kabari. Berukpa jongpi ubayo I ha kabari unsiu keliang ya pi. Habab hiduai wat bun ketien kum kiriu perthai. Ki batharai ba an kam sya skor ya ki haba la bun ki ketien. Ti wat long kum maki ken. Ukpa jongpi utip lupai ka ba pidon kam. Shua ba pinpan. Pinduai kumne. Kukpa jongi ubah habneng, kan long ka bakhuj ka kerteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me, ha ka khandau kumba habneng. Tu ai ngi menta ka jinbam jongi ka ba hala ka sngi, bat tu maap ye ngi kiringkang jongi, kumba ngiru ngi maap ye ki bale snio ngi. Wat tunjuk than ye ngi, bat tu da ye ngi na ubah snio. Naba lada pi maap iki pop jongki weipan. Ukpa beneng jongpi un maap iki jongpi ru. Henry lada pi maap iki weipan. Ukpa beneng jongpi un am maap epi. Haba pi sya jing yen. Wat le sngosi kum ki arsap. Ki penran yala ka kemut ka kemat. Bakin dupau sya jing yen ha ki brio. Ngaong hapi kila yo yala ka bainong. Pipat haba pisya jing yen, tu betai la ka kemut ka kemat, pat tu saat yala usinyo. Kumta ki weipat kin om tip ba pisya jing yen. Tang ukpa jongpi ubadon hakabare, bat ukpa jongpi ubayo I hakabare, un ai bainong ya pi. Bat kan sospa akan ika perthai, hakaba ki kenyang bat ki sarang ki penjot, bat ki nongtu ki prung bat ki tu. Henry mapi tu kan show ka spa habneng. Ha ka ba ki kenyang bat kasarang kimla ban penjot. Bat kinong tu kimla ban prung bat bantu. Naba habadon ka spa hang taru kadonut jongpi kadon. Kikmat kilong kasyarak ya kamet. Lada kikmat jongpi kisngur kan syai kamet jongpi baro kawai. Henry lada kikmat jongpi kijngut kamet jongpi kan saadum. Kumtala da shem ba kajing syai hapi kalong kajing dum. Katnu ka basngau serkai kata kajing dum. Omdon ubala ban syakri armut ki kenrat. Un isi ya uway bat un iet ya uway pan. Un sno ha uway bat un kentat ya uway pan. Pimla ban syakri bat belay bat spa. Nakani kadaw ngaong hapi. Wat diaw sepang kabam kadi ni ka kup kasem. Haba perkat hatu kajing em kam kor bania kajing bam. Ni hatu kamet kam kor bania kajing pong. Hapa ye kisim ki baher saudong. Kimya bet lemni kimya on. Lemni kimya lum hakitial. Ukpa jumpi ubesa ye ki. Hatu pim kor mapi bania kisim.
Manu na pi ubala ban penjela nela karata tang da ka kuslai sepang joka. Tibalai pi kuslai sepang ka kup kasem. Hapet kumnu kitiu klau kikie. Kim tre lem ne kim ther. Henry nga ong hapi. Bawat Solomon halaka khor ka kriam. Sim riam itenat kat wat kat uwei na kini kisentiu. Day ublay uba penriam ya ulang klau. Uba menta udon balasay la thang no. Kat no lay unsumar ya pi. Pi kibarit jinget. Kumta wat diaw da kabaong. Na ngan yu abam yu di. Ni yu jan yu nem. Tang kiri upertai kianap ya kini ki ai. Upa beneng jong pi utip lupa bapidon kam ya kini ki ai. Tu msngi ningkong hakahima bakasandur ublay. Bat ublay unsapan biang ya pi ya kini ki ai baro. Tu namar kata bat kuslay na kabenta kabalasay. Naba kabalasay kan perkhat hi yaladi. Kamenta kaladon laki jong kijing kuslay. Gospel jong utray kajing yaro yami ku Chris. Hakani galunong kabahan riyo. Hakadukot kabaningkong terter. Ngi i bau Jisu ujer ya kilay tili kikam kibariu blay. Lani kikam bahok. Bat ubu ya kani kanong rem nakmat do. Bat uong i kisenran. Wat le ya kini kikam bahok jong pi. Hakmat kiway ba kindup ya ro ya pi. Lada pile kumta pilayo ya la kabainong. Lada ngipet kajing ai isin ai kadai ka ai kabas ngotenat bat kaba dawa jing ya ro. Kajing duai kadai ka bangidon kam bat kaba dawa jing ya ro. Hakaju kaporu kajing sya jing et. Bat ublay updiang sungpha ya kini baro lai teli. Bat lakmi lentiru yang i ban le ya kini kikam baro lai teli. Kajing ai isin ai kajing duai bat kajing sya jing et. Bat nakatakadaw larang ipet uji suong. Uklem ong tu sya jing et henry ong. Haba pi sya jing et. Haba pi ai isin ai. Haba pi duai. Kani kapen i ba lakmi lenti yang i iway pa iway. Ba ngile ya kini kikam bat nginyay le ya kini kikam. Kai kaba uji su uwan ra kadai kajing temu jong kini kikam bari ublay. Lada ngile ikini kikam kibadawa jingaro akmat jong ublay. Henry ngile barpada ban yo jingaro na kibriyo. Kata kabamut uji suong ngi layo yala kajong kabainong. Kai kabakongsan. Kajing temu jong kadonut jongi kalong kabakongsan. Lada ngile iki wat kibabha eru. Na kabenta kajingaro jong kiwaypan. Om na kabenta kajingaro jong ublay. Kamun ngilayo lupa ila kabainong. Namar balay kini kikam kidai na kabenta ublay. Om na kabenta jong kiwaypan. Kini kikam kidai ban yaro ya ublay. Om na kabenta ban yo ya jing yaro syalade. Kini kikam kidai ban bu ya ublay. Upedeng haki ai baro bat ya kibriuru kiba mangingi ya kendo. Om ban bu ya lade ha kajaka jong ublay. Nang tada Jisu hikai hakani ka kajing ai isin ai banlong banum pertas nong ya ka ai ka bamangi ai ban ai ya ka nakabenta ka buram ka jong u blay ban ai ka nakabenta ka buram ka jong u blay nang tada ru hikai yang i wei sepang kajing duai Benginum long ki babun ketien tanah kajing duai nang tada ban duai da kajing sngau ba mangingi ong ba ublay unsya skor ingi. Don teng teng karukom ka ba mangingi ha kajing perkhat jungi ni syai ong ba ha ba ngadai ban yalam jing duai ha kajing yaseng ni dei wan yalam jing duai ha kayeng kasem kam karpang e ngasi ong gedi kajing duai siat. Teng teng ngisai dukwa ban duai hakata karukom bangin duai bakibriu kan keta ya kibriu. Lani kan keta ya
ulok ne kalok ne ta iki kuon bikin kelak ba mot ni dwai da kata ka jing tmu ba ong ba ngan dwai ha kata ka rukom ba maki kitu ki ba yo sngo ka jing dwai junga kan kata iki ba bikin kelak ba mot hang ni kala don lupa ka jing ko a ka rukom per khat jungi ka ba mot ni dwai ban shania ha ka jing start ba ha ka bor la jong ban pendem hakmat jong u blei ni dwai baki wei kin kala ka ba mot da ka bor jong ka jing nang jonga da ka jing kta ka jong u blei ka jing dwai ka ban ding kong du ka dei ka jing long jong ka do nuot ba ka men siem jongi ka do nuot ka men siem jongi ka dei ban dem hakmat jong u blei kat bangi dwai ya sa da ka banta ki wei ni dwai bikin kala ka ba mot ba kum ni kum tai ka don ka ba bahas sudah henry kam kerpang habangi dwai dei bangi dwai bakan kata yanu ka rukom dwai jonga ne ki kentien banga pendon kam henry kam tam baka do nuot jonga kan the bat kan phai sha une ublei uba don ringkat bat nga lada kalong kumta jisu ukpa jupi ulatip lupa ya ka ka ba phi don kam nang tada uhikai ngi yakni ka jing dwai ko kpa jungi ka jing dwai utrai kani ka jing dwai ka bangi judwai barobor khndiat banya pej yakni ka jing dwai jisu uhikai ngi ningkong bangin khot yo ublei ukpa jungi kani ka kdo ya ka jing ya dei ukpa bar ukun kani ka jing ya dei mangi ngi long ki khon jung ublei ulong ukpa jungi bar ka kerteng ka ba jisu u ai ya ublei ka dei ipa ukpa jungi wei pe wei bat hakaba pendon kam ini kentien ukot ke kentien ke ba le si ke ba mangi wei pe wei ngi khot ela ke jong ipa lan ki khon ki khot ngi papa daddy bat kumta ter lan pa bat ka kentien jong blei ko ong ba ha u jisu ngi kelalong ki khon jong u blei pila ban pe te nang siti sikiroman kelonong ba pra ko khat sao ter do khat nyo galatia lenong ba sao ado henrio nang ta kumju ka siti baning kong ju yohanes kal nong balai di khot baning kong bat ka gospel kal kum yohanes kal nong baning kong ko khot ba khat ar kani ka kran chphang ka jinglong khun blei chungi iwei pe wei ba mangi iwei pe wei ngi long ki khun chong blei ba mun sim ba khot uyeng sakhi yakata ka jing sisha nang ta de ngi beteng ngi ong ko pa chungi uba beneng habni ong ko pa chungi snow ba uni ublei udon hajan chungi so kata ka jinga dei jungi bar ublei ngi nuot ban tur sejan ngi nuot ban wan sejan uba beneng pada ka kdo ka jingkrau ko jungu ban pen kan mau ngi iwei pe wei ba uni ublei uba ma phi khot pa kan mau ro udei nong thau jungki ai baro udei badawa jinga ro marwei badawa ka nam ka buram marwei badawa ka jingmani tang ma u marwei bat balei ngi nuot ban khot yo ublei ukpa balai ngidut bantur sejan jung u kumba ong Paulus sakisti ki Efesus nong balai ko bakada ha u Chris Jisu ngila ban kran kat ba mon ha ublei ka ba mut dei bangi pen po ka kateng jung ublei henre namar ka jingle jung Jisu nginut bantur sika khat jung ublei nginut ban ong ya ublei ukpa jungi tang ha u Jisu ba lingba uji su nang tare ya kini ka jing dwai la pen bot da ki nyau tli ki jing katpat lani kita ki petitions lightly lagi kedai haka jing dei jungi bar ublei bar ki wei south li pada kedai ka jing dei hapreng jungi bar kumjur bar ki para brio ka bar jing don kam yangi wei pe wei kam tam ka ban ningkong ong kan long ka bakhui ka kerteng jungi ka ba mut bangi pan ba ka kerteng jung ublei kan long ka bakhui barabor bar ublei udei lupa bakhui tang ba na mari ka kerteng jung ublei la penya dei ringkat bat ngi wei pe wei ha kan ka jingya dei la ne ka relationship kum ukpa bar ukhuan khnang ba mangi kum ki khuan nginum pen thok bria khnang ba mangi kum ki khuan nginum pen thok bria ka ni ka kerteng jung ublei ka ba khuan kata ka de ka jing dwai jungi kan wan ka hima jungmi pa ublei sinchar ha ka jing jungi kan long ka mon jungmi ka hima ublei kan wan lada ka mon jung u ka long lada ka mon jungi ka long ka bamut ka hima jung ublei kan nom don chaka ha ka jing jungi wei pe nang tapat saki wei pat ki jing kerpat lani kita ki petition ni pan ublei ningkong ya ka jing bam ka bahala ka singi ka jing bam dei bangi pan lupa bangin yo lum lupa kani ka dei ban hikai ru yangi bangin nomlong ki bakwan lalot
bangin sukulun dot eke barokhaj henrei bangin shania ba ublei un pendap man la kasingi ya kajingbam ba bangingi don kam nang ta pa daru ka kajingbam ka ba kham don kam su nak benta jungi iwei pe wei jisu om tang da uhi ubri uem nak ta kadau ka wei kajingbam ka ba don kam nak benta jing bangin ba man la kasingi ka baningkong ka de ka tien jong ublei ula ai ka tien jong ba kan long kajingbam nak benta jing ba man la kasingi But nang ta susu kajingbam ka ba kraw tam ka ba jisu ai ka de kajing ai jung ui la ka jong ka met ber ka snam ka yu kharis ba khoi ka ni ka de kajingbam ka ba ne om dei tang manta han dei ka ba ni ala mengi sha kajing em bam ju gut kata kajing ong jisu namar ula kular ba jar ba ba mi ka do jong ber badi ka snam ju undan ne kajing em bam ju gut ber ma un sapen mi pat engi ha ka singi ka ba khan du nang tar de susu Hadin kata ngi pan susu na ublei ngi ong tumap iki pop jungi. Namar barok ngi long tangki beri ki baduna sudah. Tumap iki pop jungi. Bat kani kadai kanong rem jong ka jinglong jungi iwei pe iwei ban kubur ningkong bangi long ki beri ki baduna. Tumap iki pop jungi. Hendrai ngi buru iwei kendon. Kembang ngiru ngi map iki tu bala isni wengi. Hang ni ki don ru kaba mangi ngi late ila jong lesi ngi la ban penwan ni gini jingduai hakani kurukom. Ladang am tre ban map iki wei ku kunrat nai map iki pop chunga. Ni yo iru ya kani hakash ya parsi spang usakri ubam sngosen ai lene usakri ubam sngongo ubam la yo jing map na kunrat handai tre ban map kliang ya wei pan nak ta kada haba kunrat utip spang kata upen sitam biang ya nak benta ka ka ba ladap map hakasien ka baneng kong kata kadai ka kajing maham yang ngi iwei pe iwei ru ban map ikwei bat bun sin ngi se ong habangi pan map na kiwei ngi ong kumno to map yang namar jinglong brio baduna haba kiwei bade ki bama ki bakla kiwei pada bat kiwan pan map nangi hatungi kloin em ban ong yang kumjo na map ya phi namar kajinglong brio baduna handai bun sin pan lada bakla manga te jinglong brio baduna lada bakla kiwei te em ka bam la along kata kadai kiba mangi ngilong double standard tingi haban puson berpan bon na ublei nang tare ngi dwai susu ngi ong wat ya lam ngi sha ka jing pensoi ha ka siti jong jakob le nom ban kong du khat bakhat lai du bakhat san ngi yo sngo ba ublei ja lam ya nuru sha ka jing pensoi namar bolei kwa ba mangi ngin le pop ka ba ya lam ngi sha ka jing pensoi ka pop de ki jing kwa bra jungi de ki jing kwa jungi desire jungi kini ki alam ngi sha ka jing pen shoi te ka ai ka bangi dwai ha ka ni ka jing dwai ngi pan bor na blei ben ong ko kun rat wat sha ba mangi en pen shoi palat ingi palat ban ya ka bor ba mangi ngi la ban sha yo le si ha ka jing pen shoi la da kal jor ri ngi ngin sakum tim me ka kerteng jong me ta ka daw dan ngin sakum ya le per sha me ta ka daw kun rat wat sha bangin ha ka jing pen shoi ka ban ya lam ngi sha jingai na me But kanir ngin siya makasiti banikong si koren lanong ba si podo kalai ba kaktian jug play ko ong ba simpen soy le ne tenju yang iwei pe wei haka e ba kibri ba khoi kim ngat lang nalor kataro ublei ulong babat kular bat katian jug play kana ong susu ublei un sawat laru unum sya ingi ban tenju palan nang tare unwat laru kumno ba mangi ngin la ban sya kita kijing tenju ngin la ban job kita kijing tenju lebat kijing pencoy ha kijing im jungi iwei pe iwei nang ta susu ngi dwai ngi ong to pelai ngi na kijing sneo kam kerpang ngi dwai to pelai ngi na ubaman na ubas sneo na ubaman ubatmu ban penjot ya kemencien jungi tang bang ngi don kam ban ya terang ringkat baru ni ublei jungi hadin kani ujisu hikai susu sapang kajingkan show spa habeneng bagi kajing show spa hapertai nang tare sapang kajing chakri ki argut ki kenrat barong omdon manu bala ban chakri argut ki kenrat ba kadai kajing sisa nginum la ban chakri argut ki kenrat ngin sapen sno barwai ngin sa isi oi pat hakaju karukom ru ujisu pun kut uang bangim la ban chakri ya kaspa bar ya ublei hakaju kapor ngimla ban chakri ya kaspa ba hakaju kablei ya ublei hakaju kapor nang ta pada ubeteng susu ban
ban pen scam kini ke baro khoi ban ai jing kerman yangi wei pe wei ong u ai kani ka parchi u ai kani ka jing kai sien pat ban ong ba pe u kwa breng jung phi u tip ya ka jing don kam jung phi yan u jor yangi wei pe wei ong ba pe ki sim ha baneng klampep kham kor mangi ban ya ki sim yangi wei pe wei lingba u jisu la penlong ki khon jung blei palat bane ki sim yani nu jing thau jung blei nata kada ong kamkor mangi sibun bane kita balada ublei besai ki sim ka beneng yo sentiu khlau kat uli lei ka jingkot rod jongi iwei pai wei ba ublei upun besa ba upun dap upun biang henry ka wasung tenat pada habai de ba ki sim ki baher hasun beneng ublei uklambu ya ke jingbam jung ki sim ha kaskum jung ki sim upun biang ka jingbam na ka benta jung ki tangba ki sim ki haban mi na ki skum kawe kila kitab niang bat sedang ban her ban lech shim ya kata ka jing bam lene ban pedang ya kata ka jing bam ka ba ublei ula pen biang ha ka ju rukom ru yangi wei pe wei kan e ka jing kular ka ba ublei u aingi ko han men ko para ba ye larang i kloi ba trai sitom ublei u nga ngala ker khu lupa ya phi ngala pen biang lupa ya ka jing don kam chu phi tang ba phi hab ban ya trai sitom ringkat lang ban nga larang i su shong ba ha ju ba ngi khmi lenti ba ken hab ken ma ublei u klam pen biang jingba me ki sim ha ka skum jungki yangi ru ka jingker khu ka don ngi hab ban mi ban yeng ban trai sitom ban sim ban pdiang ya kata ka jingker khu baro ka ba ublei upen biang na ka benta jungi wei pe wei baru jisu upen kot yang nakani ka kentien balai baginum khuslai kini ki jong ka parthai namal lada ki khuslai kini ki jong ka parthai ka jingmut jing perkhat jingi kan salai che kini ka jong ka parthai bangin sakwa ban le ki baro khoi tang ban yo ka jing don kam jong kini ka parthai re jisu kwa kham kar pang bangin penlej ning kong ka jingmut shakmat sha ublei nak ta kadau ong wat ning kong ka hima jong ublei ki baro khoi sa iPad wat ning kong ka sandur jong ublei hakini ki singi kabalang idon ki jingi kainiam ki paris bapel ki sedang ki jingi kainiam na ni ki balang snong ki jing bahi kainiam kum ta terter andre kat no teng kum ki mi ki pa la ne kum ki samlaro teng baro stayo ngila ban kelas ngila ban school ngila ban beli bu tuition le chau tuition ngila ban bu music class football class kum ni kum tai terter bar kata dei san sngi henru sngi ha ka stayo henre tang na ka banta ka shisngi ban yo ka jing hikai sapang ublei sapang ka jing em ba bha sapang kum no ban em ban shane a ublei le ban ya ya ka lenti ka jing em kum no ban san do la ka jong ka jing em bun sien kum ki mi ki pa ngi se ong bang em lap bar haba khaddu la ki khon ki he ki bakla lenti ngi sa sedang ban wat ban trut khle ban keno e shibun ba ki Henry usambai pada ban hikai ki bikin wat shoi ka hima ublei li si ngi bakla tu ai ngin kendit ban riu mangan ning kong yala jong kumju ma phi wei basha skor bei osngo ngin persang ban kendit ban riu ban wat ning kong ka hima jong ublei ha po sedang na yeng na sem ha kapor ka ka bakong sando kat pe TV kini kita ke baro khoi kilong baron kam bangin le Henry kham kerpang bangin sedang ni ka jing duai hayeng asem ban hikaya la ki jong ki khon ru na du gidang ret bangin ya duai bandon ka jing duai wat ning kong ka hima jong blei wat ai bangin bun kam palat hadu kata bangim don porshu ban ya keren bar uni ublei uba ai ya kita ki jingker khu wat ai ba ka jingker khu ka ba ublei ula ai hangi kan long pun ban ka dau jong ka jing tem bangin nam la ban ya don ka jing adei bar uni ublei uba ai ngi kini ki jingker khu bu ki jingker khu sedien wat ya uni ublei ukwa ban don ka jing adei ringkat ban ngi ma khot ingi iwei bai wei ki khon ba jong u en yero ya Jesus Christ junom la junom amen di menta tu ngi dwai lang ya ka jing dwai jubilee jong menta usnem kukpa ba habneng to ai ba ka jing ngai ka ba mela ai hangi ha khon jong me Jesus Christ u henman jong i bat ka ding jong ka jing ka ba mela ka ba lar hem ha ki do nu jong i da mun sim ba ko kin kirstiu biang hangi ya ka jing kermen bala ker khu na ka menta ka jing wan jong ka hima jong me to ai ba ka jing ai jong me kan pen kala yangi shakinong bet sambai
ki bam jut hat jong ka gospel to ai ba ki sembai ken pen kalai kalom brio man brio na shapo bar ya ki jing tha baro ha ka jing mi lan ti ba ti kana ya ka beneng batmai bar ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong jing sniu ka burom jong me kan ting shan shabam jukon to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kersiu biang yengi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka penta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing men bat ka jing sok jong unong pen jongi sha satlak ka parthai shami ublei jongi ubalaker khu junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen ipa ne ka jing sa jong ka kmi be it ban dwai na ka benta jongi bangin long ki bayai ne khublei kumaria kabara ba ka jing ai utrai ulan bar phala kar khu ipa na pleng ki kan thai bala kar khu yo so ka po jong pha jisu kumaria ba khu ku kmi jong ublei te dwai na ka benta jongi ki nong pom menta ba ka por ka jing yap jongi amen ka buram ha ukpa ba ha ukun ha msi ma khu kumbang la long ha ba mening kong kumju menta ba ra bor junam la junam amen kodonu ku tam jisu to isin aingi kumaria kan rap jingi kristan to dwai na ka benta jongi ha kerteng ba ba kun msi ma khu amen